Shubor nakaslem jong udongsan hima. Uba Donbok Takharu Bade President Kahnyo Trap Integrated Territorial Organization Ulaong baka jingja hakasnong mukro kadai ke aka kabamla ban pediang. Ulaong baka jing ai jong ka sarkar ka pisa ka basan lak tingka kam ya hap shu bat ka dor jong kimin sim brio ki bala duo no bat ka ni ka jing siu jong ka sarkar ya ka pisa ka retang ki bud jong ka sarkar ka barem bat ka sarkar ka bamta hnrei ha ka bakut pat ka jing yap ka deyo pat ba ami kinong mi khmat bat ki pat ba jong ka jala ki long tang ki lang kenya yang juga sengai caitio di singkumi ber kowe ni sing halang ka badan po ka ni jala jong rumjur po ber new trap Iwan seni long tam bangin pensungau ba kei ka bajia mencisngi hapok song kro ka bang mla ban pediang temenin ilawan hari satai ilai i di kijong ki khmat ba ilai kendu i ginong song snong ilai kendu i perlok perjor ba kham tam nga ade nang tu na po ka thain na spo bartok tenga skwa ban jekran ba ban pensai ba ki pai ba kin sthu ba ki kunhon sang balang ba phero ki te sthu ba ka mukro hi kamdei ka blok 1 ka mukro kadang hapo ilaka chiliang mentang kabdang dei ka mekhalia ta ka to ko baja baki wan gitu ki forest asam ho parengkat ngam la sang mentong ki pulet asam bre hang to ngi ikat kum ka civil ya ko code dress ko jongki ngi lapai ka de ka jong ka forest te ngan ong hi bagi de ki bre jong forest te haga jing ya pelang guli menen rungi layu apan tam gumne umtai long ka bangim la bu chu ban pediang ba hadu katto ka jingtiang kita ki forest guard ya kita ki pajba nong song jong mi kro ba ki pun kam dur tu pulas to ton shit ni por bangi thab tu la long shibitar hang tu butar bush potong ka te ka long ka ba bangim la shu ban pediang hakane ka juk ko ba menta kila de ga juk thumai kila ban use to rubber bullet kumne ban pintiang hande hakato kai kani ka daw tengi ni na kalian chungi ni smo ba kani la ta kano kasi jia mana ko por kat ba miu himanta daga kan ma hapor long piru la long minister ko por te hakane ka ju ro ngai ha ka ju hi kani ka rukom man shwa election kami kani ka konrung konran ka jinia kelas hapdang kini ki pasong borra ta ka basong phala pat ba kumno kin ki wan rung hang ni hapo mekhalia tangan dala kli prtho ba na ki nong song snong rung ki rong ba snong kini kita ite ki batai ki on ba kadon ke jing yabat ka ba ki maki ki let ba let dawa ban pla ji kita ki ba shakyam tan le na kalian ka asam ba ki pne te ki pat ba ru ki la yami ha ka jing ya kran gumne muntai te ufa sam ba puni no ro bor kram da ai warning gumne muntai ula shusiat pathar be hadu ba wei jong ki ru kulon te hadu menta kat kum ba jing yo jing tip jungi pengilawan yang kenduk ru bat kitu ki matia pang tu ki bala mensau gede arngot te kencing yap kadon hanu sangut ka pun tu forest ngat jong ka asam terus ko bai ka ba ngakwa ban kranchai ban ba ka jingwan gitu ka operation nin long ngam dostona than baling okran yang kata hakapor arzar kharlai u ramba snong jong ko mukro hat ko por udang dei u nong jalam jong seng balam rengkat bame tingila yele ban kendo e ko congression warjeri ko de ko home minister hatu ko por ila bu e ga dor khas ba de ban bu apos na hang to khnang ba kandan da jing song sok song sngai baling ile hatu ko por ngili kendo e iru kalong ba kila wan tho ki slip tho census jekini ki beri ki badan hapo mukro kaba pen isai ba mukro kali asam nadu ki por ngila ya kran te de ha kani ka kanti bat ba ka kum ba puturoi khndiat yu emle jongan ni ka mukyo konsensi ba de ta ukren no ya kani ka issue ba adaptei ya katai ka forest asam hame khalia nadu ki por munchwa tingila ya kran ni ka government nadu ko por tendela poi ba ya komentar kumba ong kentian nong bai ma instead of solving the solution ki create havoc state dong ka ban shit kum tai long nim sung la ban priang tengine kalian go jungi te ni dawaru na ka sarkar ka bamenta ba kat kumba pi ai ko to kasanlak kumba ya ka dor brio kam ya hapshu but ko bai ru kani ka de ka tactic jong ka previous government ka present government kani bi ka style ka jong ki ba ndalayam
social compensation dalam dan ta kin put abi kita ki inquiry repair habakot yap hiu paiba unum yap ro kita ki nong bikmat ki na kita ki nong sna yen lani kita kilometer sanrai habakot hi ngingi iba u paiba jong kajalahi udai ulang kenya tengi kentui ko government ba nakatuka R.1 crore baru khoi de ban ai no sikitu ki bayam bat sikitu ki government sa ka inisiatif ka ba ka government ka ong ba kan le kan yu amit sa kini ka tang ko protokol pangila tip sha hiru kan kan muan ra ka solution hangnong no lada umpat mbe yu pur samu bubian bat sokoi ru ya ka jing mi kan ka jing kulmar ngi so ba ka don ka re cylinder jong sarkar asam ban thot ya kan election R1000 fulai bangi la isai ba de ka jaka ka baka asam ko wan klon man ko pas ko bat kala se thong ru ki pisa ki tengka si pai ba no song song no to ban thepot khanang ba ya ga tai in khain no kum ka asam tengi bat kum ki nong song song bat kum wei no nong yalam jang seng phalang chai tio ni ngi num sha da lai ru kat ba mi dang don ha ka ni ka jala ga jungi bat ha ka thapo western hills ka bangi pe hi tani ya ki port ki sam Ubak don bak ula ong bau menteri rang bak kejala ukandet ke sangma am bau deu menteri rang bak uba jam henrai udeu bam ler bat kani ka sarkar kalap mi tang ban kedau kti am man kedau da kalenti ula ong bau Himanta Biswa Sarma uba deu menteri rang bak kejala Assam udeu menteri rang bak batang shui baja ka ek hapo kejala ka jong ukloi ban le bat ban le wut ya ka badon kam ni na ka liang ba jungi tengi i hot kata ni kubur mdei te thang ba ujam Henry de ubomler ba kani ka sarkar menta kana miet ban kdo kuti kam na miet ban kdo dikilenti dikinong na babha ya ka jalla lada ki sngu jingsisha lada ki man ka por ngai saji i ba ki ong previous government Henry ukulat pat ukpa jong uru ladan benta ha ban ya sanje sandur ya ka jalla kata long ikran ko basai mu ulalong speaker teng apo ke India te kai ka ba unyat be syakatai kabarim long yingam sau dei te kai ko ba udai ban le kham ha udai ban kran be ya kan ka present ba kumno ngin la ban kham ha hoi hin la phai su Himanta ukut da ja kai ukloi react ma wot ya ka badam kam hendrai ngin la pai pat ya uni menteri rang ba jongga jela Meghalaya nga i thamla bat nga i jokor bat nga don ka jing i shan khamat yu ba let's say kane ka de ka taktik jong ka BJP lani ka de tang ban pentiang yu de hatu ko por ngila dawateng ya ka to ka CBI inquiry but lingba ki source of information ngila ya sob bangila yo jing temba kane ka BJP ka trap ya ki takino ki taktik lane degno ki style tangi sngo bahakane ro ukonrat unum la ban react lane ban le ai persa ya kane ka sarkar asam but ya kata ngala ban ai ka garanti ka 4% bo utang sukhi unkran persa ya ka sarkar asam mu udai unong ban poisa ban sa pangat haki kandan ai ki baper hapo ka sarkar India nga numla raban ai comment stan ya nga smau hi bangi haban ngai be kat kum ki evidence ikran be kat kum ki kot kisla ki probian ya ka kata ka jing de jaka ga jongki tanga numai comment sandrei ya de ka jing sha kulon jaka jongi te ka ja be man ka minute man ka kanta siki khaporta kai kumbanga mai pimne hadu snema hazar khalai kala wan dak asam hi hadu hamto hamadan football jong mukro kilawan tho de census ki bla ai kerteng lu padi kita ki details ngila de ai hapo ka sarkar hatu ko por ka deka langam bakla au kadang sensar ko kongres kadang bat menteri adu Dr. Mukul pat ngila ai hapo I kom to ko por idang bat kongresan ya ka home department ngila ai lo ya ki sizeles ki documents ki ba ya relate ba la sha kam thop jaga asam ya ka mukro sha ka asam kata ki ngong ipi ngite ngi banong ya kata khani ka taktik jong sarkar ta lada ki entertain ki encourage ban yeshim ko to ka sanlang
kasmo ba kajing im jong kipat beri nyok trap ki dei tang sanlak kata ka bamla ban pediang ia kata ka dor jong ka pisa kam da shong henry ka ei ka bokong san ka dei ban pembet no yu put usam lani ban ya kren no ya kan ki tulir lani kita ki paket jong ka jat ban ri te ngan ban khendet habe de ba ka to ba pi ong ka sanlak ni na kalyang jungi ngim sngo hun ba ngim sngo pediang bakin jo tang kata hendrei lada yagi festival ba pher kila ban plod ki kror kila ban ya plod ha election jung ki pop la tanga ngaso ba sanlak kamlong applicable yagi to ki bla do ai ye kam Ulaong balada ka ketang suloi jong ka sarkar ka badan da ka bor ban pendon kam lada kam tre kam ki paj ba ki di ban pendon kam Ulaong bana ka por sa ka por menteri rang ba ka jela ujuong baka seng hitu ka de bam dan kam dan jam hendai lada ka tenat pulit Meghalaya kam tre kam bat ki ketang suloi kim tre kam ai no ya ka seng hitu bakan pendon kam klam da dan kam COA ya ki ban ya da ya ka ri bak da jat ben riu ba ban shai khendet halor ke jing alech ba mi haki kot kubor pareng YouTube channel pareng ba ki ong ba ki timber smuggler mo ya ki paradok prasnam jungga seben revenue trap yang keren bedo basai ba hadu menta ngim dei we are not a citizen of India ngim dei kinong thop ngim dei kinong song jungkar India ni dei tam kinong thabut bling akren ye kata nabar ba hadu menta ye instrument of accession ka ba la lebiate ka ba ko pasep ka klau ko batap ki mar po ti khno ki dei ki jongi kat bangim hadyo e ka hok jongi kat ba ka sarkar India kam phat recognize ngi ingin long bikum kita ki ba persat pat ngim dei ki nong sunong jong India pat ngi dei bitang ki nong tabot ta hakata ka liang nga sung dei bat ban keren persat ba ki ong ba ki bayam hum to ki de kita ki timber smuggler kila don ru ki ba comment ki ong au ye ki timber smuggler lani kita ki bale smuggler ye ki dieng de ban nyap hum to talong ko basusi ba hadu mentang aku apa ki ban sikar sai mentang ha kajela sabaro i kar India ba ngi de tang kinong thobot hadu mentang nyim phat yama sabat kar India kat kum ki dulir ki paket ki bla don nadu munchwa te habaya de ba berkata ko bopi ong ba nakali sing senjam nakali ang kaseng kan le ayu ngila don hi ke jingmur ke jingpur khat jungi bang nya chakmat him he shu da kanya but menen ru ngala dap keren da basai nga ong ba lada kitu ki suloi ki ba ai license da sarkar hi lada ki lada deban pendon kam ni haban pendon kam no kam tam spo bordar ki bun te nakali jungi ngila keren da basai lada ka ketang suloi jong sarkar ka bayo da salary ka bayo da authority ban puntri kam ada kam trikam te kamur ki pajba kila de ban pundun kam no katum namar katur ka don kalaisen ban yadai la de ka de ka sap nifen kanang ba ki pajba kin je shai ru bar ka sarkar ru ngin pha bugi ka korbo lada to ngin tip shai ba kat bangim phat yo ya ka kedar la jong kata ka bangi hadu mentang dang hab ya ka join kedar mekla asam kedar ni suthu hi ba ki nakliang ka pulit kimnot pan phai ba dei indala wan ro DGP uban asam kinsa haban sakhr bete nakaliang jung ini sungkhya abanta gari ke jet bendrio ba mana ko por ko por menteri rang ba usi ong ba ka hito ka di jobless na ketek bomdon kam don jam ho ni pidang ai kata but ni e je kari ba jet bendrio pa ni ide hiru kita ka atiar jong ka jet bendrio but lada ka ko uniform jong ki Meghalaya police kim trekam lagi ketang suloi jong ki kim trekam ai no ingi without salary ni da hi kari ba ke bendrio stang hi kata kalak lenti ban ya da hi ke bendrio lada ka sarkar kamban mla bente e kata tingim ban se ni ha ban sim be kum ngila depte pula na do ba sedang ha ba ka bakut jong ga jingte pula jong ga hito ko ong be ngin pha ya la ka jing na ban ta kari ba ke bendrio tangka ta ka korwa nga pha se ke sipat ba ki no susno ko brinyo trap ba se jelai bro ka be